Ni kadika Batesi TV. Bat Pdeng pet ya ka jingya kren markmat bat kikirtong. Ni John bangi minta yau ba Avner Pariat orang ba ubadang thamai jaga ni ka kam sai perthei. U ba Avner Pariat un yen un airan ko mukurtong jaga election jaga yen dorbar thawan di jela hong harajar afulai naga seng Voice of the People's Party naga 16 East Shillong constituency. Ba Avner publish bun naman ka porto fi ni Pdeng supaya fi siya studio Jong. Kapan kong ba Avner kaig ba pulong ni fi ba fin room siya ka kam politics. Ketika jingkeli ka ba sutanat bah but harjo por ka juba pa ketika ba kham Jong sih I baru sekat tu ngala pasang lai bentar jong Jong kung kibi breu ban no senyang sekai imlang salang mo bunsin ngasi tho haki ko khobor khamtam na tin phareng ngasi tho long times scroll EPW ter pumda te hai ti por pong tho long kamlam jonga ka tu ka por balase haru mentaru ka long kai namal bangai I babum haki jing haka imlang salang jongi haka singsar khada khamtam but ngai I ba kade na ka jing tron haka rukom perkhat perdan jongki nong yalam jongi ki taki rulers nong singsar te apa nga tho pada ngasamba teng long pemio ite to so nama ka jing tho hoi ibon hibre pulin ibon hiwa dimun but ka yarap eki banang kiu haka perkhat perdan tangba haka ju opo rupat kadon kata ka jing duna nama bobon do re breu upat ba sutho da siri na kadaw do kting pareng sakawai rupat bakade haka jing tho text te ka jenjari ki pat ba bikin sutho ya ke jing mot jungi da apong ni tho te hang tu pre hadin bon sam kani kamdi ka rai ka ba san hadin bon sam habudin manglai si ba ni don kam ya kinong yalam iba ban persang ban penbet iki jing baklang hadien ka tu bangarai bang ong ba kaditang ka politics ni tang kani ka singsar kada bang ronghi daladi bangin yo ka jing kala ta nama bangam kwa tang masuksan bai Kumnu pat pisngo ba ka jing aireng jo pi persya ya ikong ampering namar ba mai ilong balai ha ka politics so mapi bidang long badang kelung hakan kam hakan kom shwabangin poisha ki mat hakan kom ka iga tactic jo pi bo pi ong ba ga dai tang ban Shuh pun sing tho ya ki brio ba ki kwa ai jing kala ba pi la no ra jing kala ndai batai kita ki mat hoi ki veteran ki don bet haman constituency mo haman ki bentar dong state ngai iba haka jing so jonga but let's say kani kadika jing so jong bun ki samla ki bhaka pateng jongi menta ngai iba kabun bhaki ke te kabadang sa ni kwa ban kiu ni kwa ban yo lenti ban kiu ban ya compete ban ki brio banabar ban ya tenjo ban pen bahaya la jing im but ni iru ba ki badang ka bor menta nga sosi banong bun nang kikim la ban kot bor ban le kata haka jing syam jonga te kadina kata kadaw balay bang ni rai ro ban le sa politics mang iba kitang bun ba jing duna lesi ki idea irukom trikam jo ki pair da keladi ki jok nai ni kwa menta ban persang ka ba compare ni kwa menta ban pen thamai yala kalawai jong jong kum sama kadi kata kadaw kabang ba pechuringi ban le banyak aireng wat kini ki belahe dalam ha ki he hakata har kom ki bon Pisa kila ban penyai kila ban thiet ya ka bot da ka Pisa ndrei ka seng VPP jong pi ka yen scam halor ka jing tip ba om da ka Pisa ndrei tang ka mon jong pai ba ki kita ki man ki ka thong ba fi bo khman ka VPP longan supaya sita kenian ka VPP kadika seng ka batmai hoi tamah ka jo ko por para ki leader jungi ki brio ki balakren ka jo schedule abon sinamenta ka clean politics mo kata kadika way ka ba aden kamtam
ila long kum itai baprat denti ya bun ha ki nong yalam but le sing ki samlaro namar ba kiwi laban laban na kin kren ya clean politics sang sin san sem tomai ba dan mental la chan pho khat san sem kira me ka ju but mental ngi nga thai pai ba ula sang sai kai ka nong rim jong i ka jong party ru bangi haban sampai ko je kan gajin jaklia namar ba kumupi ongpi ka Pisa dei kala ade ka wei ka balas taplut kala long kum sang ya baro ikam kijam baro jing ang nuot jung pai ba ni la sti ku bom lon la ka Pisa te ya kata ngim la ban tiang ke namar ba fin Shuh ai ti san haja ko haja ngasi ong mi gibro kam la ban rat ding khong ja jing du itu isan haja ko haja pun ngop si puar apa pun buat pun tanda le se ka jing tran jung pai ba tambah kadwai ni don kam ni kam ki jam ki ba ki la de menet na rum chua hakanu rukom pat pinonra kata ka jingkala te namar ba dam dan ka Pisa la dam dan ki briu ba shim ni Pisa ban pentre kam ti kanum dan kata ka jing ya chakmat ko kam kanum dan kata ka development hakanu rukom pile ba pinonra kata ka jingkala klam da punan kam Pisa ka kumbal long menta ia ka campaign jong kiwi candidate on ia khun lemba ka Pisa ka donation me ki ahi perlok bahai yang bahasa ki pajba bon ba ki breu bangam itu ki Pisa te ngasungu haru kata ta bangala juong ya kata bon ba ki channel do ki breu ba I kani kadika idi ba lesi bere ba tama ki breu kem su tho ke ibn le ni lemba ka BPP ni khot I ki pajba ni la long pen ila pen long do long snam kata ka nong rim jong le jong ba ka Pisa kam de le kata ka sok pedung ko ni barok ni ben thau ni kwa I kam ki jam ni kwa I ka jing lai du jong breu la da breu la ban yang ka jat na jong nim dan kam na ban khuslai kata ka san jat ko ja te ka BPP ru menta ka lum ni ka Pisa lingba ki donation dai ki breu ki ai ka Pisa ngamong bangim dan kam ka Pisa mong ni dan kam ni ka Pisa ya ki election nama bagi hapsi ki ni kita ikut lagi PA sistem ki suki kita ingin kami tangbang ngim thiet I vote ni dan kam tang ka election ni tang campaign ni thik tingi per ni persang ban pen sutu I breu ya ka jing koridor bandon kata ka sinsar kada ba khoi namar ba kram ka sinsar ba kada ba khoi dei ka student kan poi de se menta ka bon ma ki party ki pen I board bagi dan ka Pisa ka ba mo to ba he ba back Pisa ka ba he ba ki handai upai ba haban jure bi ken haban kmi ni hat sai kala elam ni hakanu rukom pin thau ya Sorkar te lamar ba pikmin ti ba Pyndon laipo ngot ki ban job ni election ni hapen namar ba kata ka song hiu hau pai ba mo namar bo haban rai sanu bunen te ladang iwan ka boru nama bangangit sama kan sawan hit coalition government kumba julong man ko tingi pada ngim compromise kan komisi ong ba ada no ngim la ban compromise ngim la ban ong ba otong ilawan ka bor ni sabja kidon ki agenda kidon ki plan kidon ki mat ki bing haban pelolong khamtam es phang ka yo ka kon ka mai ka ji ya kitu tingi haban ban ngim la ban randin te kitu la dangi wan ka bor kitu ki ba kongsan ki ba khmat ni num compromise ta shubu no la ra phi shong pada ha ka liang persya ka ka ba phila ban le ka ka ba phitmu ban le ban wan ra ai plan ki ban wan ra shkman plan ha bun ba ki liang mo long wat laki MLA ki la ban shong ha ka opposition sekalian persya kamut ra begim dan ka bor mo ki an ki laban penmi ben kata kasong haka ruling rada kapediang na kapediang tama ki an ni hapeni ben ni hapeni nya David bu pai ba u constituency resident bu de ben tip ya ke ba ni kwa ban ne yen kawan nga pet menta ka nungut kini ki MLA ki badon ka bor menta lajan khatsan apusam kanu tili ki an bi ki bana yen kawan tangi kata ro ngam trai de kin bun namar bandar long kum tadi ngai kasih ni kalah bak labak hendak ia bun kami di development works kita beri bagian
mo kum kata sna nala sna surap sna I mau jingkin Henry haji sya ka kam ki kri benthau ta maka dika udu khulom ubakam dan bor ma kum ki on paring penis mai ke dan so te lada ni don ka opposition bo ki bo ma ki bingi laban ne lingba ka ki funds ki ba ki yo ki MLA ban kan kam kataru ni don na ki plan ngan sa hapan pen sapreng ki singi ban wan ngan sa yo PS ng kong sabi ibun ma ki bingi kwa ban le nga trek pa baru ken sa sutho ba ya ka planning hi kata ka jingmang jo Pisa MLA katuru in khot iki in pen one door ya ka constituency kat kum ka jing sutho ka jing kwa ki ka jing mut ko bingi yo na ki te mental na ru mga ya ien ngala ko du bo ma ki breu bagi setu yang ngah ki o kan ni ke duna dang tu nga penrung hakini ki constituency let's say ni la balong ki micro manifesto ki beri tek tangi constituency donga but kata kami na kajing sengap donga ya ki ba P current pang constituency yung P mo ka 16 East Shillong constituency hakanur kom P snow ba P la ban job ya kani jinya le ban long u dukhat shari do bar thawan ke jina ka kumangong pi na basang ka jingkalahi ka de ka we babaro kwa but khamtam ek samla nga pe ki samla menta ka don kani ka jing ang not ko bakhaw ba jing Pisa men sim kila pe menta yala ka jing em min shwa let's say tang sam sem shwa kidang de akusan menta kila da blai pho dan kam dan jam ka Pisa ko baret ka kamai ka baret te manu ba plela iki kumta ki ameli kimla le daladi lanuru ban ai kam ya baro ban chu ai Pisa san haja pojar ki bekinum dam tamba ka kamram ka bangi menta na VPP bal ese kani kadi kawi kamat ba baro ki dimension kya kumnu ban ple ye ki kam ki jam ken kumnu bangin plela ki samla namangi I ba ka bom ha ka Pisa ka buan central government ka shong hangi ki badon ka bor ban penon kam ya ka tenga kren ki brewe kata nga kren be ek private sector kumnung ila ban place shu ek private sector ban ai la shu ek brew ki nyeng kita jong bikin sengi ki kam jong ki karkhana ki factory ki office ki bafer ya kata nga nyara be ki ngasi ong be ki ya nama be kam Sorkar hi minta ka juk lakon te nga kren ni ki da ko moi pa but nga nget but bon ki samla ki sutho ek kata ba but let's say ki make pa ki sutho ek kata te nga khmi lenti ban job na kata kalian na message nga nama ba ko ngal irung yang bisu itai is sembai hakli tungki pili ben dawa so ni ki MLA tungki ba Avner ka 16 East Shillong constituency khamtam ni ka lai ukra ka de ke Shillong bla bna ba ye ka ka kum ka ka education hub kumnu dangshen pade long dang hagini isnem ni smo ba kam dei shu kumta kala yar shba pala ka puli puti kumnu phila banora ka jingkala ba dei ka pata ba kadi ka jingkali ka ba biang bhagatan ma ba ka juba kan haban company in the pede ya ka education sector nangi kentang kala mkhai te kala di ka ba biang bhag namal ba ka educational qualification kita ki Pyndon jo ka education la mkhak di ba bhaba handai katuga study katuga report ki kadong tan kadi ya ka state berkoi ka state berkoi hi tengah itu but kani kadi kawai ko ba ka manifesto yung ni ibu juga constituency ban hab ban penbhai ki school dong Sorkar nama halam kha lalong ko ma 4% kanai 4% ase ki de school private school reusimet lan ki seng ba seng balang ba tengi itu pada ba kimla ban le ka ju habaro ka jela kan kadi ka government ka bhapan ke clear then the people bring school government lai kilong kumno te what ka school ki bla khampau kum ka public boys ang te ru Shillong public school sunrang ma te hang turu long kidang buhun ma ki ke kidang la ban le te tik sakoi ru ba ka de po sor ka de po lam khat ki hapan pen kiu hi ka Henry kita pun bagi jingkuna ni pet iki we school Sorkar kita la remah ki bala pen mi leader ni gom chua
kila suja jelang lane kila ima ba mentam don bakwa ba so ki kon ki haki school Sorkar kani ka pher bak labak ba ka jela kum ka Delhi haka ba ha wan u Kejriwal haka bo long upun bhai di school Sorkar halu kata ta ba menta kila ala ban khamha susu banyak ki school kum admin lore to kum kini nama ba compromise ia education yani ka puli puti haki reusimet ong bem ngade ban pen high school duni but menta bon ha ki ko ale ki school Sorkar satai nama ba ki jan bet sekidi ki long ki no hikai ru siwa kidi ki school ki berah ka Delhi ka global city ki beru ki belai nang ba start sura ki ni ki school te ngape je kibi bikiri rudai ka public education kare ba kongsan na kasat ka puli puthi katana puli puthi kala de macam kya so ke tada ni wan ka bor kata kare kawai ka bang happen bai namangi iba long komo fi ong fi mena ban supaya tangi dalam khat ka biang bai hane finale tang ka kiwi benta dalam constituency psi iba ka di sisa hane na fi ken di Jakarta na grotto hadu let's say hadu five brigade itu biang mah Henry palat itu jaka peringapan pet gitu ru ke. Ibenta jong kalam kra ni keren. Menta kalong ba tiong kalam kra ka dei ke jaka ba lalong standard. Rain da pipek pada tangi gitu ba ki hawkers. Actually juga di jor be ki shong apa. Hilaban keren ni halo. Kibun ba ki nongsuk nong ki la ujor pang kini ki nongsong madan ma. Tapi kalau karwai deh, ka ni ru ka dia kumni nama ba kibri beran ka bon lo mensua ki kham le ye. Naru basdang hi kila di banyu I ba ka don kanika jing ka ban sami. Nama naru mensua ki sitan kibri ki besong madan. Te hari tu pre nakadau ba ka hiar ka yo kon mo ka ekonomi jo ka Meghalaya ka hiar kila bun kin kibri ki pham mi sa surok. Ba kimla ban song dukan halain kran ma ka gamthan ka baiwai ki poi no Hamadan te Hamadan lu teng na fi supai kumnu ki dia bapli ngam I bakin lam kan mi than hado kata tan ma ki dia tan si plastik si khomat khom jor jab tengah itu bakadi ki ka bajenjar ha tengah sen ya kiro tama ha ka ju ko poru ladang ngangawan ka bor ya kiro nin haban bo la ki jaga kapang kinum yo su ban song ki footpath nama kata ka ko ba baro ki bre lam kra ban hamal ki dat kila ya ujor ki omong mla ko manya tu pat intiang manya de kali ru ya su lembop su tanda ko majai ti kong te I kita kata ko we ko bangi happen be ka don ga jaka menta kila sang mantai ay kay yo sulong te kin don hi ki jaka hang ni hang tai te gitu ni happen lu to kan te tama kadi bandung ka planning kiru kemde ban penung su ki bre batmai kala de ban sakut no kumalong menta ki number kemde ban kiu susu te hakaju ko poru kum ka Sorkar ni hapan wat la di kibi gitu nama hande ke susuan siwan me ha bandi madan kan jenja Kata kan ka phang ka ba ye keren piong ban pen yarap ye gitu gibril ma bon gitu basong di dukan ki de ki nongrap te hakan ur kom tin tiu ye karap karyang sya ki thain kan dong khnang begitu gibril na nong ki dumon so badi sisa ke ba ki ra ban le la ka VPP ka wan ka bo katalik te kadi ka basuk tam I kuma phila kado mentan kidi kinong kam haji sha kimdon kam ban long rap nong die mo kinong abdukan kimdon kam ban long baro hawe breu le ka breu haji sisa lada ni la tre sisa kum ki Sorkar ki ba meswa ngamon pakin da tre sisa kum ki thrang kilayo le se ban psna ki kinja company kinja cooperative iban shim tu mar na kinong rap but kitu hi kin khu kin package but sedia maki sapo chatsol la ni sabar no sorslong lu kita ki kila adon lupa idon scheme idon subsidy jong ka central government kala adon lupa ka plan kumta andre nga susi ban ong baki don ha government ta kim ya balik jingmut ya kata haji sisa menta utu ju nongrap nama one day you tu mar ula kini kam ni kiwero nama haji sang ila la ban thau ki kam lo ni kinong di te kata kadi ko we ka bangilai I bang ba ni don kam ban ko ban pelet jingmut bahaya ka jing pen kiwi kinong dam ban lengba kata ka jing
kami jo ni ila ro ban play ki wi kam ki jam bo ki ai ta ki kam ki jam kum bakalong menta mdan kam hi nomor pila ong ro mena ba bon ki brio ki ware kam sarkar le kata ka jingwat kam sarkar ka lakut ka sarkar ka ba dang syudat menta kalong ka ki thau ki ni ki district repair ki ha bon benta de jala kata pitrai kata kan ora pendap ni ka kam ka jam ka baduna em ngam thrai namar bangin pet kitu ki brio ki ban si kam hang toru let's say tang kitu ki ba sa thong leng ba ke MPSC ba ke DSC let's say taru lanu ki ne kata kam tip han me ki bon biro kin sulong contract worker ben kin yo tulok baret bagin yo tang tulok kinom yo ye show phinde nu job ki ba min shwa ba ki yo lang pension ki yo bon ma ki coverage health insurance maternity kita ki bangan ni khon kan ta namar ba lingba kani ka jingwan jungi se kani ka madani khon ngakwa aru ban kren ya kata ya ka private sector kumnu bungi pe khani ki business namar ba ka shong ha ka jing la jo ka sorkar ka badon ka bor ban pen khan ya ki businesses jo na jong namar ba kamal long manta mdam manum no ba pledging mo kata kishu sam scheme to kim kren ne ka job creation halo ka kam ka jam le ki bun ba ki ke bungi la ban pen mi da se tang na ka rap ka riang ro sikiwi wi ki ri pen pen unong rap u te bitang ye kam rap rap pen he tu churu rap o sa di ki processor ki di ba ban sim tu mar pen code ki on ki package pa ki sa ai ka dor tu ki sa di sa ki customer kum nga ba pi ki ban sa thiet ni ki dukan te tang hi tai kom tang tai bentar tang tai arti bentar dai kira la ban mi pun ma ki kam yang ni hang ni pada umdan ba pledging mod i nga kwai ki nong rap jungi ba ki pledging mod tang ye ka kam rap kam kira ban mi kam bon mental ada ki wan ban dia yu tung ma ki kira ha ban i no swai kiling khang tinga kwai ki nong rap ru ba ki nyo ka ta jing kersan bakin la ban pledging mod bitang ye ka jing rap te kum juru uneu ban thiet ni company ki cooperative ki ban thiet na kini ru kin pe bitang ye kata kin wat lat ta kum no ban di susui ki ma dong ki lesen dong khambon kum no kin di saba hakano ka do nama kini baro ki ban kam ni ka jing puli ki ban kam ni ka marketing hemla ban su ong ba o sude patha ki bon ma ki khana jong ki bre jungi ki ba persang ban ne kata ki sem yu ma ki susem kum to nong rap usem si trok baru persang ban dia sok turun hati yo ra yanu no ban dia nama kya ban don ka to connection kya ban don ka ta ka jingi asno ti ba ti bre ba dia stero te i ubre ubar surap ye unum te kata tingi don kam menyerap i we let's say kum kinong marki kinong lem kharu ki la ban yo kam kita kam ki ba ki kin shem tong ru hab kin process ba kin dia nama ngam nget bikin la ban tre kum nong rap tamangin ye tre lang ke nama bang ye don lang ha kerjo i ka jai ini ha ban ye kiu lang ke kata kari ko ba nga nget scam na ba kumno ni ha ban ye kiu lang but let's say da ka ba one kumni na ka BPP ha kani ka campaign jungi ru ni persang man perlu kata ka jingma ha ki brio ba ka rap karyang kari ko wai te kinong balaru ha ji sisa nga kwa ban lum ni kinong bala ban scam niki ai ka training niki khanang ba kiru kila banya tenju ba ki nong bala bana ba an ai ki tiari kiru ki drill ki kurat ki prepare khanang ba kiru kila banya compete ban tenju ba ki niki bana ba hangtang yang don kam keren so ke influx ibru jungi ki ni saba ba kin trace ki bi kiri ila bana ta tamang ni hab pele jimut ka sorkar ka hab ban sanya ya la ki brio ke ndai kumban su ben menta kadang kani kor komben men su perkhat au breu komni unsa be komni sirta kata tingin mela ke mapian kani ka jingi kunjungi menta ro kadi jingi kun ya kata kor kom nyet jungki opsa jungki MLA ke pi ong ba la ban penya yo ye tu ki mar jungki no rep ka ki sarkar ki balale kila persyang lembaga ni marketing proses bagi persiapan tiet kumius strawberry kumius sentius ti pula ki lek men pendia syabar
Nrei ka fail no. Kai ka daw fitarai ka ka corruption. Ka corruption lu kadon kata ka di sha bangala mat hi hal daladi hajing im jungaro bangai hi bangaru sipora por warjal ka kendai nang bakla kathan ka kendai kintan nga ba ki parlo jungaro ngi persang ban trade mo bandi ki mar rap tama khalu khatwai lada ki tu ki officer kim yo ai ya ladi ki pen sange lo baro ki kam ki tengi pada ngim don ki lak ki phau ban siu ni kwa ban trade kam te lada Pyndon Pisa kim pen sitom ati I kata di kawai ka bang ni hapan ya yang teli kumpai ba ni hapan ong la biang nama kini ki tengi petang ki MLA ki MDC mo tama kini ki bala don be ka boru sireta ki babat ka bor apo lai ko sem kini ru di sud ba bani hapan weng te yo ka wei na ki da corruption sa ka wei ru kadai ha ka jing sam jonga kadai begini kita ki marketing board befi ong kimentan ki ba thiet ki ma persang mandi sebab kimdei ki professional ki ba penya ki kimdei ki beriu ki ba pale jimut be ya ka kam I bonsian ni kini ki ong kum kamai ko fed kana nari ngam thrai tama kamai ko fed te hoy kidi ki officer te ki babat ya ka pos I officer upet ya ka kam pulit tanat pulit upet ya tanat ko chathia baru page pada sia kamai ko fed lani ko nunu ko kanhon gumto te un haplet jimut tang ka wai shwa namar un hapet ya ka ko bakam kya te hang tu kan baka flop lot baro kam geda ngi don kam menta ban sim ti yakini ti mai ko fed ya ka meg what ya MCCL lo menta let's say kalaya chkoi ka menta ka MEECL yakini ngi haban sim ngi haban IT shiki samla ki bar don ni ko kasap ban pen ke biang iki ban pen im biang iki ni hapan semi sama di ba pudi sabaru la se nama ba kini kam di ba kam jenjar te hanturu ngin I no ye ki officer bikin supet tang ye ki tu ba malumala hane ka dia tu dia ko ba man ka si ka kam ki haban tek ni tu ki samla ki ba don MBA ki ba pudi ye ki tu line management ma nama ba kumba mentahi dei ki officer ki nomla ban pege baro ati ke ni duna than ki officer sa kawero te phimla ban khmi len ti ki ro begine ke ba palak Ikran tan spangka MEECL ka MEECL ka la ban beni ya ka boarding hado bakan da shalan shabar shati bar kiwai ki bar jala ba shabariru nomor ka sorkar balale ka temu ya ta ban beni so much ka boarding bakala ban dia kelas ki nrai menta ka shutiet ya ka boarding but what la ka kamla ro ban sim lo ka MEECL te hangne tengah haban ong be ka basai bon ki jing ba kay kendo MEECL kadina ka corruption kadina ka bamsam nilai I kata bala pun mun samenta dang men tiaw ki penni ya kanika unaudited account statement to ka MEECL kadi ka babha ki penni ko to hoy kimpat audit amalong ka kadi ka babha ki penni mangi iba ka jingyo jo company ka biang ha kayo abe ka Pisa tangba ka debt kata ka ram ka barangsa ka bahaya ba tama wat kata kamlile na namaru ka one bit ka Pisa support ng company hanray ki don ki daw but kini di bajaliw ha ki balay ki focus na menta ki don ki daw ki ba penlongi kani company bakan su long be kumne bakam kam yo ban KM kasusa kasu kalong mayap menta te kata ka daw tegedi na kabamsam dipet man ka Sorkar kabawan haji sisaya ka power sector film di kita ya tanat boarding film di kita nama kaditang ka tuhi berbeni Pisa ya ka state handai bakaya bun ka Pisa nama ka central government ka I don Pisa ni ta ong ke nang penhe susu ka grid ng pi penmi susu ka boarding hang tu pi ka jingbun ka bamsam ni dang sen I ka subhagya scan mo hakaba ka tu tela pautin trend kajing bamsap ka bangkai su bakang do kata ya kani ka sector mdon ka wei ka Sorkar mahakini khatsan sam ka basu I beta haji shisha phina pe ye ka kata ka kajing penni juga MEECL ka ka biang ma kala ban clear biang itu ka rambo tama
kedon te iba pentut ya ke company ba kamla ban KM mapli namar ba kini ki mau tut idon itu bale se kimde tang ki parti la ni ki seng san perthai ki dan ki brio itu ki bangi haban weng sakawe ru banga kwa ban rap mo ni pe ke MEECL mo lingba ke MEECL ni ka state umi sham jing ba namar ba lingba ka board ni lingba ka company ka ni ka corporation ni haban siw ka niko bat ki ki seng di ki po hajar klur artat ki daw di ki ba na piwat kam de ki wajinjar ban lam ni psham ba shiteng naka ram ko bang hap siw sa niko kadin upai ba kata lai phusan lak ngut upai ba kunta ma uhaban siw shiteng naka ram tamai sa katu ko wi batam kadai naki industrial estate sa lomsnam habernihan homyam kidi tang kitu ki betang ka tu ni tli try ki de katu ko pat ka bentah ki bahaban sil mendon manu baliwat dia ni ki pat hapol don ka tu ani ngut ki ba persang ban clear ya kata bisa transfer sa away kataru ketika we pengilai ba kini hi lada ki sil ka MEECL ka kan yo kata ka leer mo pli nama menta te kala su ka hapsu ka don kam oksigen te nei bakanyo ladang ila ban bori gitu ki industrial union bakin siu bisa ka state ne kinum siu na mabalai itu ki try dong industrial unit ki parlok dong baro ginom mikman ki ba mentala ki parti ba peru di ba ko kat san sam suaro ki along kumne TI kata ka way ka ba kumna BPP ni haban ya khle bat ni kwa ban kendang go namar ba kumalong menta balik ni kin bat hostage ka state par ko ka bam sapat ka jan boro ki dipan ha PWD bi supai mo kajing orpat kajing tua kajing king ha tuar sun kajing khlem jung dom jung ka yang dorbar tawan patmai kita berapa ki bam sap ki ba ka parti VPP kala ban wei ni ham ban yakun long ban ko ya ki partner ha kibun bha ki breu kimyo ite ka jing sisa ka ne ka state berkata ka dei ba ki dan tangkat tu ka dingut ki basen sari ka ne ka state bar ko ki dei ngasi ong bet kim dan kam lanu ru pakin yang election tama kidi ki hespa ki bari be chalendad bona ki kim de hinang ne state ru kidi ki ba mang Pisa man ka sam si ni parti he te I kani ka di ka way de ka ba baro pa ba du haban kin titta o haban su tho ma kam de ka bajan jaro ba fin pet ida ya kata ka corruption fi on pi hab man ki department ki don bet ki ba yo jing mentoy ya kita ni haban kenang ban ka khamsuk man ban kenang ki bani tu ki officer ki besi sem Pisa na ki nama kitu kim kwa ra ni bangin ni ki saka sni ban sai madan ki teki kin persangka bala ban ri ba tama ka BPP ka ha ban sai ki bat ki parlong jungi baro ndi tang ni don kam pa ba ro bo pe ni ni don kam ki ru ni jem kya ga ni ka bangsa ni don kam ki bikin su thu ke manu bo pinya ki ka ni ka state ting ha ban sai ye ki tu ki Nongkhrong sa kasni piong ba ki ba he spa mo ki yele ni election rei da pek pa de snap na ke jing ong jong ki kat to ka ni ki rio pa ba piong ba la da ki yo inti sam hajar na ni arajar shi ha ga san snem mo rei kala a jing to ki mar ki la dup shi ba pala kari kata ka jing ka ba mentang habanya kun ba kal ba jahdin ka election ro ma nga si omai parlong nga ngam le se lada ki opponent jonga ki perkhat bangan ngan lada ngalim lada ki opponent jonga ki perkhat bangan ja dai kila bakla ba nama ko opposition ka hap sedang na do na constituency inde tang yang kawan te hapor ki kren ya kata kadi kata kin ba kong sana kumno habai population idi tang 3.5 million idi tang malai kusan lang hapo alai kusan lang kumno ngim pala banrat di kong ya ka jingduk kata ding ben kong ya
kajing kali jong ban kadi kata kan nong rem jong ate ban rat ding khong ka jing duk habang Pyndon de ka Pisa lala ni penokam bahai ka Pisa baga pa central government ne mdan Shuh Nongkhrong mdan Shuh ban haban di pan Pisa ni ke MDC ni pen bahagi ni hospital yaki dispensary ni pen bahagi ni school jo Sorkar Pyndon kam ro perlu di popo hajar ni pen bahagi ni boss namar ba menta ko mangi khenkai ngiru ibere ho konstitusi jong ngiru ipelut kumba san hajar manu benai tang kali kawan kata di baret do te ladaki bahagi bus ladaki bahagi ki public transportation ibere flyer di mutoi bakrawa hendak ia meli jongi kem kwa bentre kata kam namar ba daki pensa duk bi ibere ki sulet ki panch Pisa ni kali kata te ko bangi haban ban ketho ni haban ni persa kata komentar ko fi ong halan kha malki dan kiti jadi jaka ki bai ko ma na phiya na liti sentien na min ro hin i ki like ba thabai tanat ba hani kumnu ba ki bri bidang bon haru kata ta bangada kendit ko ngaya yeng ro bidang bon ki bri bilang tu kata ka ko wei ko bangi hab kali hato ka jing don dun ti amani ki ba som khat san apo san snam hato ka ka jing yarapsa ne kishu bat be jingi hakani ka level kim kwa ingi bingin kiu sa jong kani ri kerdan ni don jong ki bilan sport kari kata kem bini habani persa Te khublai shibon ba Avner Pariat nam da de jing kren bat ka bat CCTV kermen ba ka jing le yopi kan wara im so jong kublai shibon